Kat nang he nang san lahikai yengi ban bod bet ya ki jo ki lenti ki ba ki wei ki layan. Henry amdan pat ki ban keli hatu pila mo ban yeng hala ki jong ki kejan. Hatu pila ban yakun persya ya ki jing ban wan ra ka jing kala ban kentiu lang ya ki imlang salang. Kalenti kamlong kabasok. Kalong kabadap de ki jing ba jing janjar. Henry, ya kito ki ba ang nuot ban pen urlong ki jing temu ki jongki. Usok ka jing tre shitam un pen wandor. Am tang ya kalawe jong pi. Henry ru ya kalawe jong ka imlang ka salang. Wat kuslay? Pimnan kamanyat marway na marke Chief Minister's E-Championship Challenge 5.0 kadon hang ni ban kersyan ya kito ki betemu ban kieu artat. Wat hapdeng giding penkiang. Kenia ka jing yako kan plilat plilenti ya pi bapinyo ya ki jing hikai ki la jing yaram bat ki jing kersyan ha ke bapila ban penpau perthai ya ki sap ki jong pi. Kenia ka challenge ya ka bala penmi da ka sorkar Meghalaya la pinwandur ban kersyan ya ki kamla jong ki bathemai bat ki bedang shisdang. Kalong kerensan ke ban ai jing yarap jing hikai bat jing kersyan ling ba ka Primes Incubation Program ka bakhendai benai. Lada pide ginong sang snong jong ka jela Meghalaya bala don lupa ya ki kam khai pateng ka ba phikwa ban kintiao kani ka long ken kalat ya phi ki nyo pusan ngot ki ban sha jet kin yo jing kersyan ki kam jong ki ha kerukom jong ki grants ha ka ba lai pusan ngot ki ban wan shakmat kin yo arlak tingka bat ki saw po ngot pat ki wei kin yo ka jing yarap ka ba shilak tingka. Nalor kata, pinyo jing mentoy tu, da ka jing syahi kai markmat na ki riu shimet ki bala benanam. Kumno ban sandor ya kakam, batru kumno ban yo jing yarap ha ka liang kapisa, ka yo kahat, bat ki jaga tre ki badan hasilong batura. Kala day kapor ban pen urlongi ki jing pos niyo, bat ban pen wandor ya kalawe jong pi. Kapor jong pi kala day menta. Kapor jong pi la day menta. Kapor jong pi kala day minta. Ki MDC po kajingilam Chief Executive Member Jangka Khasi Hills Autonomous District Council uba paniat sing siem kilali ai kuble yulat hakaba kilapan pa kajing sungo halo kajing ai jing menjor ki bil ki bakongsan ki bela menjor ka yeng darbar Jangka ki HADC ban chupingkin mau Kindritli Gibel Kibelayo Ekajing Menjor Kikentop Yaka Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Amendment Bill Arjar Arpulai Khasi Hills Autonomous District Nomination and Election of the Lingdo Menteri Lingdo Araj and Sordar Shnong and Administration of Soyong Lingdo Ship Arjar Arpulai Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Rules Arhajar Arpulai United Khasi Jantia Hills District Fishery Amendment Bill Arhajar Arpulai Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Amendment Bill Arhajar Arpulai but Khasi Hills Autonomous District Trading by Non-Tribals Amendment Rules Arhajar Arpulai Hababatay Shapang Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Amendment Bill Arhajar Arpulai kabalalong an menta uba peniat sing sia mulong bakani kanirap agajing peniat bed yakrukom trekam jeng gishnong hapo ki hima nek ilaka batleng bag nekaan an ajing ito ikiseng long keme bat seng samla apo jeng idor barshnong ulong bagane kaan kanirap ru hakabante la kami ki breu ki banabar ki bawan buhay shnong ha ki shnong ki tau ki bahap apo upo usam jeng ka council bagken haban pendrong kerteng ila de bat ki bor shnong nalor kani uba peniat sing siem ulong ru leng bag jeng jeng menjor kalan rules kumba kani kala aibor ki pat reu lom hakabaken la ban register ki jaka jeng ki bat ka council Klam dahap ban let sigi sub registrar haki office Junkie Deputy Commissioner. Honorable Governor CH Vijaya Shankar hakabaide bat kini ki bills ki bana kalyang ka council hi brokaway da ka yeng hi brokaway ila dep ban menjur bat dangshen ru kumba pilatip ba kumba nyotuli ki bills ki belapoi hang ni po Raj Bhavan ya kaba nakaliang jong Honorable Governor
la dep ban ai ya ka jing pen scam la ne ka asen habide kini ki bil kumbah ndru teli de hakabide ba kini ki bil ndru teli ki bang la yo ka jing menjur na ulat ke jela na kaliang jungi ngisno dai ban wan ban ai khuble kum ka council ya ulat ke jela Honorable Governor CH Vijay Shankar bela sengap ya ke jing pensau ke jungi bat ke jing batai ke jungi hakabide ba ke jing don kam ban yo ya ka asen lene ke jing menjur ye kini ki bil ki badon kam ha te kuman shupen kenmau kawai na kini ke bil ke de ka ilaka administration second amendment bill arja arpulai but ye kini ka bil ka principal act jong kani ka de ka ilaka administration act khat khandai spa khandai kuwai but ni snudai banwan ra jing pen kelal ni amendment ha kani ka act but kani ka jing pen kelal ka bangi khot ka teng ka Khasi Hills Autonomous District ilaka administration second amendment bill arja kulai la yo ek jing menjur ke ek jing mentoi ya kani ka bill ban yo ek jing menjur but ke ek jing mentoi ki bai ba ka jing mentoi hi ka long ha ka jing sinshar khadar shnong ka bangi don hoi ko mangi tip hapo rikhasi ngi don ka sinshar sim lene sinshar ilaka lene sinshar hima ka bangi tip kum kabadan kumbasan ku sauteli te ngi don ki sim ship ngi don ki lingdo ship ngi don ki wahadadar bat ngi don ki sadar ship te na kini ki san ku sauteli ngi don sa kumba palat lai hajar tam teli ki shnong hapo jong kini ki ilaka te ni sotu bakadon ka jing deko trekam hakabide ban pen trekam ban pen khlan ki bor sin shar shnong hakari ka jungi te habide bakata la sodei yangi ban wanra ya ka jing itu lene ban penrung ya ka jing trekam jong ki seng samla ba seng long keme hapo jong kani kambil bat mentang ila yo ka jing menjur kala long ka an bat kani ka an kan itu no lene kan recognize no ya ka jing trekam jong ki seng samla hapo kishnong bat ki seng long keme lene ki seng thai hapo kishnong de kani kan yarap ha ya ka dorbar shnong ban pentulun ya babun teli ki kam shnong ka baka kadon le se namenta ka da ngi phai ya ka jing shngan lene kata ka public safety security la ngi phai ya ka jing jelai jong drugs barung hapo ka shnong di thau menta ka dorbar shnong kala kham yo bor namar bakla don saka jing kershan ki seng samla me seng ngom keme da ka bai thu yaki da ka ai te bat ru kumju ki don ru kan ka jing mentoi hakabite bat ka jing rung shnong jong ki brio banabar hapo kinunu ki shnong hapo shnong hapo rikhasi balada dei wat yaki wat dei ki khasi ru ki badai na ki wewe jaka ki bon rung shnong lane ki bom dei ki khasi ru lane ki ba shabar jelaru ki ba ki wan ban rung shnong ban sa wai lane ban trekam lane ban le kanunu ka kam hapo shnong ki hak ban register shwa hapo shnong ya honorable governor ba lashim khia bat bala sngap ya ka jing terwa ka jungi ka jing penso ka jungi ya ka ni ka jing so khia ka jungi habede ba kini ki bill ki badon kampha bat ki dangdon ru kiwe ki bill let's say ki ba inang pha na kaliang council ki ba ki don ki ba ngi hap pen bet kini kita te ya kita ngin sa depan kampadian one register dakaba PCO tak kendiat ka fees registration fees hangi kumba pilai bansio hapo sub registrar DC office let's say teng jaka hapo social long ibarit tang kumba shi hajar ni arja square feet la poi de kilak ban register henry hangi pat kam dei hadu kata ka dei tang GCO barit te kan ni kan plilat let's say ki yaki nong shnong neki kitu ki brio ki ba duna kayo kot ri ki badan pat ya ka jaka lajong bakin la ban scam ya ka jinglong try ka jongki khndo ya ka bakin le sikin bu mortgage ne benda la ki kwa shnayeng ne kwa kanu ka ram khai la ne ka business loan ne ki we de kini di ki kat tu ka ni teli ki ba ni ya kran habidi ba kini ki khndo raj la ne ki khndo hima ki badan ki ma ba pher kham tam habangi phai kini ka khndo
hima kemudian hapo Hemrait Marwet bilang kata daladi ngila lej bat ngilai I ke ka bajah tu hoi de si kamdei ka jingja ka badang shen ya ka ba kibriu ki banabar ki yo ban khiet jaka ke tetangi persyang ban tokit dangi persyang ban keli la daki snam la daki bun snam menshwa kila yo ini jaka bat don ruki kitu ki area le ni ki jaka hang tu hapo kaput bat ka Assam bat Meghalaya ha Hemrait Marwet ka ba mi kop shu kum ka rikhasi namar kila mi ki building ki bahe ki cintai ki bahe ki ba nyimpoi pakhat ba kandang de ke jungi ndrei da ngila tokit ba ndrei put usam kadang de hi bo Meghalaya ha Hemrait Marwet te ya kan ni ka kam ngila yo ru dang shen ya ka jing ujor habide ba ka jing yo jaka ki beriu manabar habide ka ni te nakal yang ka jungi ngilaya shimkhya ban nakal yang ka executive committee bania penbait ru wat ba ka state government habidip kani namar ba pi ladangi kran chpang kalan transfer act ka bate lakam yaki brio banabar ban thiet jaka ladangi shim yaki ongno ki non tribal kata kala khang teng ki don ki badan yaka jing itu kum ki schedule tribe hapo Meghalaya pat kam shim khang de kani kawan ra jing ini but de halor kata ni dangi penbait menta ba state government banwan ra no ka amendment hakani ka schedule tribe order 1950 kani ru ka ba dan kam ha banwan ra ka jing kontrola ba kinu ki ba ki indigenous tribal ki badai bandai hapo Meghalaya kin longshai namar ba kumbalong menta pinpei hapo pilang kata kibun bah ki cek benrio kum ki naga let's say ki mizos ki weki cek benrio ki ba naki wei pat ki jela ki yo ban wan ban kit jaka okey let's say yo ki don ru so ki non tribal lani ki bar jela ru ki bon thiet jaka okey te ya kan ni nakal yang ka executive committee ngila shimkhya but ya kata ka jingya dei jungi ba ka sarkar jela nginang budien henry ke ka kamram bangin le nakaliang jungi ka council namar ya kan ngila IT ya ka ilaka department but ya ka land department nakamtaban weng ya kan ka jing but ban shim ya kanu karai lada don kam ban shim wat karai bating ru ban weng ya kum kini ka jing apidi ka jing dia thiet chaka hang the po border Meghalaya Assam